ki Parabangeit baroh na Balang Presbyterian Mawroh bat na kiwei pat ki Balang bat ki parlo kiba ngi ai U Blei Un baroh haga kerteng ka koridor tam ka jong U Trai bat unong penem jangi U Jingshakri ngi pediang so bhai sha ka ni ka Jingshakri ka bawan lingba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh bat ai ba ki baroh ki bangingin pendep haga ni ka por kin lang ko burom U Blei bat ka jingkyrkhu mynsiem nginya Shakri U Blei da ka bangia pendem ka jingtuai au Blei bok pau changi bah beneng ngi ai ngo eme bemela ai ngi ka ni ka Jingshakri ha ka ni ka por bangila bangin mani bangin Shakri bangin pendon buram ya ka kerteng ka khot ke jong me ngi kerpat bemen don rengkat bat ngi bat bemen yalam me yiki benta baroh jong ka Jingshakri ka jongi yiki ni baroh ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jong U Trai bat unong penem jangi U Jingshakri. Amen. Ngini ruai ke jing ruai ke basan spa nyefusan pi Shakri U Trai lukenrat ya ro pen pau jing penem ha perthai baroh ke kerteng bat don bor U Jingshakri pen krau ka hima ka jong U hangi kalapau ke jing ruai san spa nyefusan. Shakri U Trai yu ken ran ya ro pen pao jing pen im ha per theng baroh ka kerteng baton bo U Jingshakri pen krau kahima ka jong U hangi kalapau U sen sha U Blei ban pen U la Sngi U la jan U kon U la pa Balang unung riwaya ro ka krau ka jing pen Du Jingshakri blayo jing ya ro U Blei U bahak litam kaburom yukun yang ingin pertajam ki angel boneng ru ki ya roya kun lang rot ki mani ki demban ki ngu ya ungen ya dem ya ungen ya ngu kadonun jongi a try to pen plu kaburom ban jing U Jingshakri ai Jingu ya U junom sen shar klem wai. Ka jing pulian ka Ktien ka jong Blei kalong na ka kitab unong itu lupa Jeremiah kalenong ba kendai ki khot arpulai arpusau bat ka gospel kat kumu Matthias kalenong ka banriu ka khot ka ba laipolai ka Ktien ka jong Blei ka ong kumni ong U Trai wat ai bau reu start un sarong halaka jing start lemne ba krau bor on om sarong halaka bor ureu spa to on sarong haki spa jong u henrei utau ba sngau sarong to on sngau sarong hakane
ba u shempang, bat bau itu yanga, bangalong U Trai, ubale ya ka jingle iet, ya ka jing bishar, bat ya ka hok, ha ka kendau, naba hakini ki e, ngas sngewbha ken, ong U Trai. Henry pinya wat shua, ya ka hima U Blei, bat ya ka hok jong U, te yakini ki e baroh, on sa ailang tam hapi. To U Blei Un kyrkhu, ya ka jing puli bat ka jing shashkor, na ka Ktien ka ba khot ka jong U, ngin ya pendem ha ka jing duai. U Blei bo kpahaw jong I bahabeneng, ngi aingo ya me na ka benta ka ni ka sngi ka ba me aingi, bangila ban penkerpang, bat ban penkentang, ha ka jing mani ka Jingshakri, ya ka kerteng ka ba khot ka jong me, bawat la ngimla banwan kiw si ka jing eseng, namar ka ni ka lockdown ka bala penjari de ki bor sarkar, penban mshim khang, ya ka jing eseng lang ha ki yeng ki sem ki jongi, lingba ki ni ki kor ki bor jong ka juk ka ba menta, bangila bani kenduk lang si balang, bangila bani kenduk lang bat kiwei pat ki Parabangeit bait, bangila bani kenduk lang bat ki parlok ki bait ki jongi, ki ba yu I ya ka Jingshakri ka jongi, bat ki ba kwa bani don lang ha ka jing slok ka ba kentang, ngi aingu eme ko try bangi snow ka jing don rekat ka jong me lembat ngi kerpat ba menang kyrkhu ngi da ka jing don ka jong me ha ka ni ka jing seng ka jong hi baroh kawai, bangin mat ya ka bor ka ba kershan ya ka jing im ka jongi, ha pedeng ki ni ka jing ki bangi ngi ya kendo. Tonang ay boring ikum kabalang, banginum telot nginum suai, nginum mantat, ban pelong iki ni ki seng, bat ban pelong iki seng haki yeng ki sem ki jongiru, ling ba kitu ki program, ki ba Balang Presbyterian Mawroh, kalasam, syaka way pa kaway, ki long yeng hapo kabalang, ngida duay ngida kerpat, bamin kyrkhu, ya ki long yeng ki long sem ki jongi, daga jingkot ki jingkya, hot ki don ki Parabangeit ki bapang ki bisitom, laha yeng laha hospital, ngi kerpat baga khti belai jomai kan serput ye ki, bagin yok kya ne ki jing shitom ki jong ki baroh, ngi duai ru ba me men pendap penbiang, ye ki jing don kam ki jongi haki yeng ki sem, ha pedeng ka jing kendo, ba ha pedeng ki jing kerdu ki bangi ngi mat, ha ka ne ka por ka ba menta, ngi duai ba men pli ki jing kang yet jong ka beneng, bat ba men pendap ye ki jing don kam ki jongi ki ba malagas ngi, bat rengkat kita men ai ngi ka mynsiem ka basbun bat ka baslay ban yarap lami kiwei kiwei kendo jing hagi jing em ki jongki ngi duai ko try nagabenta ka jing sengkentai ngi duai kerpang nagabenta ka Women's Week ka bangin sedang nado ka sngi ka balasai ka bangin yo ban rakhe hadu ka khat khandai terek ha ka bangin yo ka Women's Sunday to kyrkhu ya ki long kme jo ka balang ka jongi ya ki program ki bakila pen kre badi ki jing seng ki bakila pen bed bat ya ki kor ki boru link ba ka YouTube channel jong ka balang bagin ya bed ya renti bangin ye yo bentalang ha ki ni ki jing seng jo ka jing seng kan thai ba to yarap ba mangingin la bani kersan lang bani tre lang ba ki long kme jo ka balang kin yo bor kin yo mynsiem ha ka Jingshakri ka jongki ya ka kam ka jong me kyrkhu try ru ya ka ni ka jing seng ka jongi benta bat shibit janmit ya ka jing seng samla ngin mat ya ka jing don kat ka jome ko try to kyrkhu itemen basan ba e jongi I assistant secretary jong ka balang ka jongi itemen basan A.Wanswett iban sa ay ka khubor na ka Ktien ka ba im ka jong me to pen ko pen sle ya I da ka bor ka jong mynsiem ba khot to kyrkhu ngilang baroh ko try kan rat bangin ang it ya mengin ang Shakri me bat ngin yo mat ka jingkyrkhu ling ba ka jing basa na ka Ktien ka ba im ka jong me ngi aingo ba me sngaw ka jing duai ka jong ko try na marikine baroh ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ amen. Ki Parabangeit baroh haga Balang Presbyterian Mawroh ki badon halagi jong ki yeng ki sem kumjuru kiwei ki Parabangeit hagaleng ke jaka ki bapet ye ke program ka bawan ling ba ki YouTube channel jong ka balang
Session pan ngi U Blei Un baroh haga gerteng ka ba im ka baron bor ka jong trai o ba unong pan im Jingithuh Jingshakri ngi U Blei Un ba what happening ki jing khang lat ki ba don ha ki im lang sa lang ha ki ni ki sngi ki ba manta na ka daw jong ki jing ki ba wan ha ka leng jong ka prathei pan ban ngi dang yo ye ki ni ka lat ban Shakri U Blei Un ling ba ki ni ki kor ki bor jong ka ni ki jok ka ba manta kini kini Sngi U Trai khot tarik ubnai Julai jong kini snem arpo ha kini por shiteng sngi kumni ha por shibaji ngi yo ye kini jingiseng ha ka bai wei ni kitmen masan jong ka Balang Presbyterian Mawroh itmen masan A.Wanswett in ai ya ka khubor na ka Ktien ka jong U Blei la shibit janmet ru ngin yo byang sa ka wei ka jingiseng hapo ke jingelam jong ke jingeseng samla jong ka Balang Parabangeit be ngi kerpan kumba phila le lingba ki tayo ki bala no hagi bna ki bala no phen ay ka por jong phi banya simban talang hakni ke Jingshakri ke bangi yo haba pidon halaki jong ki yengi sem ban ngi dang ngeit kem bau blei udon la ki jong ke jingkyrkhu nagabanta jongi ban nagabanta jong phi wei pai wei kini katiyo kabanwan kadai katayo kabakarpang jong kajingi sengkantay hagaba man kasnem ngi juyo ya ka Women's Week but ka Women's Sunday Henry ngi sngub diaw hagawai galiang bahagini kasnem kabamanta nginum yo ban rakhi lajlo ya kini katayo kumbangila juyo man kasnem penban ngi dab da kajing sngungu ya kajingi sengkantay ba wat la hapdeng kini kajing khanglan kajingi sengkantay ka don ki program kabagalapan kre karpang ban rakhi yakini katiyo lingba kini ki kor ki bor lingba kini ki YouTube channel ngin yo yaki jingi seng santali hagani katiyo kabaning kong kanlong kajingi seng pli hagamit khatlai tarik kabadi sngi mondi hagabay we ni gitmen masan jong kabalang itmen masan PS Karniyor in ai yaka jingkren pli yaka theme kabaga jinge sengkan thai kalapan beng hagamit singi balang in yo ye jinge sengelam hagabai weni ki khon samla jonga balang image pibor ka lingdo nong pure in sam ye ka khubor na ka Ktien ga jong U Blei kumjoro hagamit sing sa jan hagapor san baji ngin yo ye jinge seng Bible study kaban penyai da ka Bible Society Committee jong jinge sengkan thai hagabai weni ki long kmi jong ka Balang images radiancy ringa in sam ya ka khubor ka Ktien ga jong U Blei ha ka Sngi U Trai ka Women's Sunday ngin yo artli ki jinge seng ka wei ha ka por shibaje man singi hagabai wei na ki long kmi na ka Balang Presbyterian Mawroh Mrs. M Dingdo in sam ya ka khubor na ka Ktien ga jong U Blei bat kumjo hagapor san baje janmit kabalong ke jingi senga bakhaddo jong ka Women's Sunday I weni ki long kmi jong ka Balang I Mrs. Kinong kanri in sam ya ka khubor ka Ktien ka jong U Blei Parabangeit be ngila ai sagi yengi sem ya ka jingtho ka ba pensai japang keni ka Women's Sunday pitip ba ka jingi sengkan thai jong ka Balang kam sim yo long jingi seng hakini ki banai baroh nyimsim yo su ban lum ya ki jing aingo penban ki jing aingo ki bangi de ban siu segi bor balang ki bahalor ni habban le kumta lara don na preng jong phi ki ba don ki jing sngo mynsiem ban kersan ye ki jing sengkan thai lingma ka ni ki Women's Week phila ban le kumta daga ba phi pha ye ki jing aingo jong phi kumbala batai haki tu ki kot leng kedop ki bangila sam seki yeng ki sem jong phi U Blei Un isnei ban kyrkhu yang ilang baroh kum ka Balang hi baroh ka wei lingba ka ba Shakri U Blei hagani ka Women's Week to U Blei Un isnei ban kyrkhu lang yangi hagani ki jingi seng ka ba mentaru haga bangin yo sngow ya ka khubor ka Ktien ka jong U Blei menta yin yo sngow no ya ka jing kren ya ka khubor ka Ktien ka jong U Blei naitemen masan A.Wanswett I Pastor Reverend Lindans Im I belam yen ka jinseng hagani kapor
ki temsan jong ka balang, ki khot ka kom ti balang, ki long kmi, ki long kpa, ki khun samla shenrang bat kan thei, lambat pi ki hep ke barit, ki badon ki yin kisem ki jong pi, ngai kuble ye pi baroh, ha ka kerteng ke bathyang tam U Trai bat unong penim jangi U Jingshakri. Ngisngo ban ai ngu ru U Blei U bapnyo ya kani ka Jingshakri lang jangi hakne por, haki ying kisem ki jangi, lingba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Namar kata ngasngo bangade ban pau ka Jingsngu ya ki khun samla jong ka Balang I Mr. Ivan Nongrum, but I Mr. Penskam lang renja, ki blatre shitom, ban penbet penbiang, ya kani ke Jingshakri jongi, lingba kini ki program ki baper, ki belayo, hakri ki benai ki beladab, but wat hadu ke klimat ke bamta, ngingit skem bau blei, un kyrkhu yapi, kum ki khun jong ka Balang. Ningkong ning sharp ru nga aingo U Blei U blapenyo sa season part ini kalat ban yeng hakajaka ka bakentang ka jong u ban sam ye ka kubor ka Ktien ka jong U Blei kanong rim ka kubor jong ka jingeslok ha ka di kanok pai sngi kalong na ka tu ka benta ka bai pastor iladap pun pulih ka basdang kata na ka kitab jong U Jeremiah kalenong ka bakhandai ki khot arfulai bat arfusau bat ka phang pedeng jong kani ka khubor kalong ka Jingithuh U Blei kalong ka bakordor U Briu nganong biang ka Jingithuh U Blei kalong ka bakordor U Briu ngini lang ha ka jingduai U Blei blong pa ujongi ubahabeneng sa sisin pat iman mandem hakis lazat ki bakhut ki bakantang ke jongme ban aingo yen kapor ka bakodor ka bapenyo halaka jong ka Balang ban Shakri ban pendaburom ya ka kerteng ka em ke jongme tribe U Shakri jongme u yeng hakajaka ka bakantang penkop u bat pensla u mynsiem bakhut jongme bakawei pakawei ka bentah ka bangnya sngau han kapor kan long jingkyrkhu mynsiem ya baroh ki sngap sa skor lingba ki kor ki bor bat ka YouTube channel jong ka Balang ni IT ka por ka brang sa hakik sang ti blei ki jong me haka kerteng U Jisu ngaduai bar ngapan ni kini baroh amen kani ka kubor ka bang kren hakani ka por kalong omtang na ki benta ki khun Kristan henry ya ki bampat long Kristan ru kalong ka kubor ban pensyai hangno ngi penskem ningi pensyonong rem ya ka jing em ka jongi hakani ka perthei haswa bangin poi sikap hang pedeng jong ka kubor ngakwa banonra ya ka dur jong U zip line ulang ukenja sainar ya ka bapila ban yoi hakalenti na shlong shasora hakatu ka Maukdok Dimpep Valley Viewpoint. Kalenter jong uni U zip line Maukdok kalong kumba siejar prapkandai put hadu araja dus pa put bat kakenjang jong ka nakasla khando kalong kumba siejar aspa put. Labu ya uni U zip line kum ka adventure sports khnang ban kring ya kinongwan jongok kai Syakari be jongi kari Meghalaya. Sakithan war pat ki jongi ngi penerkam yaki hakabangis din yaki ropwe ha uni U zip line. Kani ka ropwe la pendon kam ban penkit yaki marab ban penkit yaki marba mardi ban ikiwei pat ki jatiar na uwei ulum sya uwei pat. Bat dak kabale kumni la kampun suk ya ki breu ki basa ha ki tu ki jakat hem ki jakar riat baru ha ki jaka ki bampat light surok uni namar kata utlai ni usainar ni zip line ude ban long ubajwat
bat blatek skambha ha baroh arli ki dong ban laj na kanu ke jing mensau ubriu ni ka rup we ki bas din hau ni sainar kin hab ban long ki bas skambha ki Parabangeit bat ki parok ki bait ki jonga kadur jong uni uzip lain kan yarap ban sngo ya ka Ktien ka jong U Blei syapang kumno ba U Blei upha yala jong khuon jong u syakani ka perthei ka Ktien ka jong U Blei ka ong ba U briu ula jingai no na U Blei nadu ka por jong U Adam bat ka im ka pop namar kata karalong ka dau ba bala peniklat no yu briu na U Blei kumta ha ka jaka ba U briu unne kemen ya ka jing pen im ka babam jukut bat U Blei penban U briu ula jit ban penyeso ya ki bat ka jing sngewbha jong ka ni ka perthei ka bawra ya ka jing suk ka batang sipor ki Parabangeit bat ki parok ki bait ki jonga ngi im hakni ki sngi om de persho bat kata karukom im ki nong Juda hakut kapor jong U prophet Jeremiah kani kalai tho nado kalenong ka baningkong terter hado kalenong ka bakhandai ka babatay bakinong Juda ki lamani blade hau ka jing bamban ka jongki bat ka jing paino na U Blei henrei ngi ai ngo pat ya U Blei ubadang terwa ya ka gospel ka jing penim lingba U Jesus Christ kalong stream kom uni U zip line ni utlai ubatek skambha ba U briu ni ka rupwe ka basdin hau ni U zip line ban penpoi na ka wei ka jaka syaka wei pat ladau ni U zip line U dukut no U briu ni ka rupwe kan hap no syapo kum taru U Blei ulapha yu Jesus Christ syaka ni ka perthei bangin yo ya ka jing penim ka babam jukut tang ladang ibat skam ngisno bat syana skam hau Jesus Christ ladau briu upen dukut no ya ka jingedai bat U Jesus Christ ngenduk no ka jingedai bat U Blei ka kitab jong U Jeremiah ka yathu bakinong Juda kila jingai no na U Blei kila kentat ya U Blei bat kidon hakalendi jong ka jing jinjar bat ka jing penjot ka ban salap yaki ka dukot ka ba arpu wei bat ka ba arpu ar ka batai bakalong ka ba sngau syirkai ya ka jing bitar ka jong U Blei ya kinong Juda wat apreng kita ki jing kadum bat basngau syirkai jong kapor penban U Blei udang yai khot ya kinong Juda sha ka jing penem ki Parabangeit bat ki parlok ki bait ki jonga shu ya U Jeremiah latip ru kum U weeping prophet ni U prophet U bayam ya kata pila ban puli na ka kitab Jeremiah ka long ka khandai ka khot ka baningkong U Jeremiah U pat ka doknot namar U yoi ya ka dur ka perthei ka bakentat ya U Blei hakut ka por U yoi ru batang khendiat ki basngau tho ya ka jing im ka basisha ka jong U Blei khendiat ki bayoi ru ya ki jingsnew jong ka pop kumta U Jeremiah U yam nakadaw bakinong Juda kilong ki basnew bat bampuan haduk kata-kata kinong Juda kila lendat bat rengkang no ya ki hukum ka jong U Blei namar kata U Jeremiah U yoi bat bu bat itho U bu ban itho bat syampang ya U Blei kalong ka bakortam ya U briu kinong Juda ki perkhat baka jing start baka jing syampang ka spa bat ka bor kan manra ya ka jing hun bat ka jing suk ha ka jing im ka jongki henrei kata kalong ka bam shisha namar uta ubashanya hala ka spa
un kelon ong ka Ktien ka jong U Blei. Hakini ki khot U Blei u pen pau shai ka ka bakor ka bau briu u de ban yo. Ka ka bakor ka bau briu u de ban yo. Om ban sarong ya ka jing start ka bau yo. Om ha ka jing krau ka bau yo. Om ha ka spa perthei ka bau don u Jeremiah u ong to u briu un sngu sarong bau itho bat bau shampang ya U Blei. Ki Parabangeit ngelapia ya kini ka kubor ha ki artli ki mat kat kum kini ki artli ki khot ki bang la pensionong rem ya kini ka kubor ha kini ka por kamat ka baningkong wat sarong ha ka jing start ha ka bor bat ka spa ba kenja perthei Jeremiah kendai arpulai ki Parabangeit bat ki parok ki be ki jonga kani ka khot ka ba arpulai kam shim tho ba ban yo ya ka jing start ka long ka ba sngewbha ni ban yo ya ka bor bat ka kerdan ka long ka ba sngewbha ni ban yo ya ka spa ka long ka ba sngewbha kini dasisha ki long ki badan kam ha ka jing U briu kat bangi dang don ha ka perthei ong ka kitab proverb henrei ka ka bau Jeremiah umut ha ka ni ka khot ka long balada ki nilai tli ki jinglong ki bau briu u yo kata ka jing start ka kerdan bat ka spa ki shimno ya ka bentap deng ka jong U Blei ha ka jing U briu kata ka long ka bau U Blei sngewbha ya ka Ktien U Blei ka gospel u Matthias ka lenong ka ban riu ka khot ka balai phulai ka ong henrei pinwat shwa ya ka hima U Blei bat ya ka hok ka jong u ti ya ki baroh on sa ailang tam happy kinong Judah ki Parabangeit ki lasanya hakini ki lightly ki bat day namar kani ba U Blei ula bitar ya ka Judah ki Parabangeit ka Ktien sarong kapau sansin hakini ki khot ka ba arpulai bat arpusau bat kawei pat ka jingmut jong ka Ktien sarong ka bat ho hakini ka benta ka long ban pen krau kinong Judah ki la pen krau yelade da ka jing sngo sarong baki don ka jing start ka spa bat ka buram perthei kumta u Jeremiah u ong bakalong ka babakla ban pen krau yelade ne sarong da ka jing start ka spa bat ka kerdan bat ka bor shushu ki Parabangeit bat ki parblok ki be ki jonga uni u knyang jingpang covid khat khandai ulasar ya ka perthei baroh kawei lau bastan niu babit lau beruspa niu baduk lau bakrau niu barit lau Kristan niu bampat long Kristan wat kiri jong ka perthei kibla kiwei hakiliang baroh hakaliang jong ka medicine hakaliang jong ka science and information technology hakaliang jong ka space hakaliang jong ki kor satellite bat kiwei kini kim simnala ban ai ka jingeda nau ni uknyang jingpang wat kinong ilam perthei ki bastat ki bakrau bat ki babat ya ka kerdan ka bahakli do kini ru klangat hau ni uknyang jingpang kumta ki Parabangeit ngiyoi dala ki jong ki khmat bat balapan shisharu bakata ka jing start kaspa bat ka kerdan buram perthei jong U briu kamla ban ai jingyada ni ban pensak nge nau ni uknyang jingpang covid khat khandai wat langi hakni ka juk jong ka jingkiu stat hakiliang baroh penban uni uknyang jingpang ula pensak nge no ya ka perthei baroh kawei ngilahap man si shong haki ying kisam ki jongi hakini ki lai benai tam ki bladap namar kata haba u Jeremiah ukren yakni ka khot ka arpulai u penken mau yangi iwei pe iwei
bangim day ban sngau sarong, halaka jong ka jing start, haka spa, haka kerdan, bat haka buram, ka bangidon, namar onra tunjuk yangi, da ki jing bat ki jing jinjar, kini kimla ban ai ka jingeda yau briu, ki Parabangeit bat ki paralok, tu ngin itu, yau blei, ubalong tang mau, bat mauhi, ubabat, ya ka jingeda baroh. Laong hakapor baja ka terrorist attack, ya ka World Trade Center ha New York, haka khatway trik u September arhajar iwei, hadin katu kat nisngi, laong baki Kristan hakitu ki jaka, kilasmat bahaban kius ka ying ka jong ublei. Kinong tho ki ong ba ka jingkyrkhu jong ki briu, siya ki jingeseng, ki balik siya ki ying mani, kalong naka 10% siya ka 10%. Henry suki pasuki, hadin arbnay, nakatakatu ka jingja, kilas dang ban klet, ban kiw, siya ka ying ka jong ublei. Kani kapan bahaba ka jing bat ka jing jinjar, kawan, ubriu, uwat, ya ublei. Bat hata, kata ka jing bat ka jing jinjar, kam don syu, ubriu, upaino, na ublei. Ubriu namar kata, ulasyanya, halaka jong, ka jing start, ka spa, ka jing kraubor, bat ka jing sngola, ka jong u. Kawai pat, nakaktin ka jong ublei, ngikin mau, yau tu usamla riu spa, naka gospel Mathias, kalendong ka makat kendai, kidikot kan riu hadu laipo, kabaong ba uni usamla riu spa, ula pendep lut, ya baroh ki hukum jong Moses, barhabau Jisu laong sakawaipat hau tau samla riu spa, ong la damemon banlong ubajanai, tu dino yak baroh, haki baduk. Kenang baminyo, ya kata kajikan show habneng, batu buat ru yanga. Henry ong ka Ktien ka jong Ublei, bau niu samla riu spa, ulas ngau benut, ban ya kata ka spa ka bau don. Bat walik no nakata ka jaka da ka basngusi. Uni usamla riu spa, ulas sarong ha ka spa ka bau don. Bat laduk no ya ka spa bakan jaman sim. Mathias henriu kat kendai ru kapan kan mau yangi. Wat kan show kispa yalade haka kendo. Haka baka kenyang bat kasarang. Bat sya ka baki nong tu ki penpei ki tu ru. Henry pin kan show kispa yalade habneng. Bat haka bakam bam lemne ka kenyang. Lemne kasarang. Bat sya ka baki nong tu kim penpei lani kim tu. Namar kata ka gospel kam tho ya ka jingyo ya ka jing start. Kam tho ya ka jingyo ya ka spa. Kam tho ya ka kerdan ni ka buram ka bubriu udon. Ni ka gospel ka day bet chapang ka jing penim lingba u Jesus Christ. Ki Parabangeit ngi im hakin kisngi ki ba hadu kata-kata. Habang ila syate sakum no haki jong kanika perthei. Ngi perkhat habang iyo ka spa ka jingstan bat ka kerdan ngi sngow ban yo ya kata ka jingsuk ha kanika perthei. Henry kamlong kumta kinong juda kilahap ban mat ya ka jingbitar ka jong ublei Jeremia khatsan ka khot ka baar ka perthei dalai leliru kan omla ban ai ka jingsuk ka basisha ya ka jingsuk ka basisha ong ka Ktien ka jong ublei ngiyo tang na u Jesus Christ puli yo anis khatsau ka dekhot ka baar pinyo kumta u Jeremia u kentu ya nga bat yapi bat u ong wat ai ba u riu start un sarong hala ka jing start lemne u riu spa un sarong hala ka spa lemni ubakraubor un sarong hakabor. Kabenta kabaar bat kabakadu. Tu ubriu un sngow sarong bau syampang bat bau itu yau blei. Jeremia kandai
kad khot ka ba pusau kani kad khot ka ba pusau kadai kan nong rim preng jong ki Kristan fundamentals to know and understand God ka jingmut jong kini atli ki Ktien shamphang bat itho ki long ki ba jinliu hadu kata-kata haka jingedai bat ublei bat kum ki Kristan ngiri ban sngutho bha ya ka jingmut jong kini ki Ktien ka jing shamphang understanding kalong ka bakong san bha bau briu un yo tungan shim nuksa yo briu ubalik puli ya ka lain doktor ni medicine ha ka jing puli ka jong u de ban sngutho bha bat shamphang bha ya ki dikot met jong ubriu ki tre kam kumno ki asno kumno iwei pan ki dikot met namar ka jing puli ka day ya ka met ka jong ubriu ki hap bandon ka jing sngutho ka batikna bha khnang ba onda kila pendap ya ka jing puli unsala ban sumar bat ban ai dawai ya ki briu ki bayo ya ka jing pang jing sitom kat no tam ko ki Parabangeit ka jing shamphang ha ka jing edai ubriu bat ublei ka jing shamphang ka jong ubriu ya ublei ka de ban long ka badap purabha proverb iwe nyo ka ong ka jing shapting ya ublei ka de jing sdang ka jing tip knowledge ya ka jing shamphang understanding but ka jing sdang ya ka jing start wisdom kani ka Ktien jing sdang ka tho ya ka ta ka basic foundation ka bangidei ban yo kham tam ya ka jing tip ya ka Ktien ka jang ublei bat ya ublei hiru namar kata ki Parabangeit ngi sngotho klam ka jing tip ka basisha ne ka jing shamphang ya ublei nginom la ban yo ya ka jing tip la ne ka jing start ka basisha ne ka jing shamphang ka basisha kawai pat ka bang yo i ha ka ne ka khot ka ba pusau ka long ban ithu ya ka jing long babha jong ublei characteristics of God ha ka ne ka khot ka ba pusau lapan pau ya lightly ki jing long babha ki jong ublei ka baning kong ka jing la it loving kindness ka ba ar ka jing bishar justice bat ka balai ka hok righteousness kini barok lai kilong ki badon kam e yo briu bo day ban yo ha ka jing im ka jong u ha ka ni ka prthei bat u Jeremiah u ong bo trai u sngewbha e ha kini ki jinglong ki babha kani ka Ktien jing la it ni loving kindness pinsham balapundan kam ha ka Ktien ka jong ublei kumba aspa sofusan sin ha ka Ktien Hebrew la khot yaka hazard kalong ka Ktien ka bakraw ka babatay yaka jing it ba ka jong ublei ki jinglong babha jong ublei ngila ban yo i tanglada ngi pet chaka ding pna ka jong Jesus Christ halor ulum Calvary u Jesus Christ ula haban sha ya ka jing bishar hashwa bansa narpna wat la ulong uba klempop ya kanila pensisha da upilat Matthias arfulai kedekhat ka basau ka ong habau pilat ula da bishar ya Jesus ula ong hakita kirang ba lingdo bar kita kipat ba om shem satya ka jing palat hauni ubriu lapan scam hangni ba Jesus shem na lepop hendrei ublei ubadap da ka jing it ula sha yalau jong khun be it jong u ban sha yap halor ka ding pna kata ka jing bishar ka ba Jesus u ban yeng ka ai ka justice nakabenta ka jong ubriu u Jesus ula ai yangi ya ka hok da ka basiu kuna halor ka ding pna nakabenta ubriu kumta deling ba ka ding pna u Jesus lapan yo hangi ya ka jingpen ma ka baklem da siudor a ru Isaya kalong ka bakhandai ka dekhot ka bahinyo ka ong ka jing roy ka jing sanshar ka jong u bar ka jing suk kan om kut shu halor ka khat u David
bat halor ke hima jong u ya kaban penyeng ya ka bat ya kaban kershan ya ka da ka jing bishar bat da ka hok naduk menta bat halakarta haka bapenkut ya kani ka jingislok kani ka kubor ka khot ningkong yanga ya ka yeng ka sem ka jonga bat ya pi baroh kiba don haki yeng ka sem ka jong pi baka bakong santam haka jingim ubriu kalong ba ubriu udiban itu bat syampang ya ke jinglong babha jong U Blei kumta tu ngin bu ningkong U Blei haka jingim ka jongi baman kasngi ngin su aingu U Blei baki ke baroh ki bangi yo haka jingim ka jongi haka ni ka slan jo ka khendo la kalong ka jing start la kalong ka spa la kalong ka kerdan baroh kilong ki jing iohsngew jong U Blei ki jingla jong ubriu ka jingkli ka bang kwa ban bo lang hakani ka por ya nga ya ka ying ka sam ka jonga bat ya pi kalong hangno ngi shania hangno ngi pensyong nongrim ya ka jingim ka jongi hatu ngi itu U Blei kum unong penim unong pentingan bat unong penjanai ki Parabangeit bat ki parlok ki ba ki jonga to nya pusan hala mari-marwei to U Blei Un isnei ban kyrkhu ya kani ka kubor baga Jingithuh U Blei kalong ka bakodor U briu na kabenta ka buram U Blei amen. Kum ka Balang Presbyterian Mawroh ngi penpau ka Jingshakri ka bakraw ya itemen basan Assistant Secretary chong ka Balang ka jongi itemen basan A.Wanswett ibala ay ya katuko khubor ka bakraw hapading jongi na unong yathu lupa Jeremiah kalenong ka bakhandai kitkot arpulai bat arpu saw bapleng ngimday ban sarong haki ki jong ni ka perthai henre ka jing sarong ka jongi kalong tang ha utrai uba U Blei U jongi to U Blei Un kyrkhu ipitemen basan ya ka Jingshakri ka ba koridor ka ba phila ai hakani ka janmit U Blei Un ang kyrkhu ya kiwei pat ki benta jong ka Jingshakri ka jong pi hakani ka balang ka jongi ba kiwei pat ki jaka ngi penpau ru ka Jingshakri ya ki balaya don benta hakani ka jing seng jongi I Mr. Balmi Lingdo nong pure organist but I Mr. Bayarlang Warjri I nongelam jingruai kumju ru ya itemen basan secretary jong ka balang ka jongi itemen basan EW kharsa no ibala ai ya kito ki jing pen bana ngila day ban pen waino ya kani ka jing seng ka jongi ya kani ka por hendrenga kwa ban pen kan mau ya phi ki Parabangeit ba bat ki parlo ki ba bala shai ka sngi ka khatlai tarik ka jong U July hakapor janmit san baje ngin sedang ya ka Women's Week ka jongi bat ngi khot sngewbha ya pi ban ya don bentalang ha kani ka tayo chong ka jing seng kan thai ka ban kut hadu khat khandai tarik ha ka Sngi U Trai ka ban wan ka Women's Sunday ngin ya panwai ka jing seng ka jongi da ka jing ruai ka ba laispa an rupu pra ko trai Jisu tang hamehi nga shem jingsuk jingkemen sharum shaneng nga wat laslem tang hame nga la shem ka jingruai laispa ndrupo pra U Trai Jisu tang hamehi nga shem jingsuk jingkmen sharum shaneng awalaslem tang ha mingala shem tang Jisu balam penpun ya ka mynsiem jonga jing in
jing im jing man ba crown Gisu me ai hangang jing sung jing cha than ngalawan yami bun sin ngaklen en pan jing in jong me atwan yanga kam shim len den tang u chi su ba pen hun ya ka mynsiem jong nga jing in jing im jing man ba crown Gisu me ai hangang ki ka perthei ngalati jeng sliang kim la pendu kiwei kilan ngala persang kem yang ram ru tang u chi su bala pen ya ka mynsiem jong nga jing in jing im jing man ba crown Gisu me ai hangang nga chu bang jing ngewbha perthei nga ken tat yami trai ha tu jing ai ba jong me Yanga bên long thêm mai tang u chi su ba la bên hun ya ka mynsiem jong nga jing in jing im jing man ba crown Gisu me ai hangang U Blei buk pa jingibha beneng ngi ai ngo yame namar ka jing donor kat ka jome bat ngi hakani jing seng baroh kiwei ngi ai ngo yame nagabenta ki jing ruai yaro ki jing pule na Ktien ki jong me bat ki jing duai ngi ai ngo ru bangi iohsngew ya ka sur ka jong me lingbau shakri jong me itemen besan A.Wanswett yarap ingi ko trai bangin sngau tho bakas spa kahajar ka jongi kamlong ha kiwei jong ni ka perthei henry ka spa kahajar ka jongi kalong bantip bat ban itho yame utrai U Blei Un to kyrkhu ingi kum ka balang ko trai bat ya baroh kibalaya don bentalang ha kene ke jing seng ke jongi yakine ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong utrai bat unong pen im jongi u Jingshakri ka jingai ka jong u Jingshakri bo utrai ka jinget ba ka jong Blei bo pa lembat ka jing slok ka bat hyang ka jong mynsiem khot to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngeit ru akaleng satlak ka perthei menta bat shadoki arta bamjukod ru amen.